keblay pi baro meningkong ngis ngongu yo blay bapenla ing bang niyang kum ni ringkat bakani ka Good News TV bang nya sam ya pi phang kat tu kat ni sembo bang ila ban page phang ka jing kot ka jing khia ti ka phang ka bang adi ban kren ka dei ka jing kot ka jing khia jong ka perkhat perdan bat kum ju ru ngan khata khendiat phang ka jing bom kot jing bom khia jong ka perkhat perdan haka jing keren gi juyo sngo gi kentien gi baki ong une ka briu gi badon kani ka khli ka bobiang kani ka mut ba kum kini ki jat briu ki don ka perkhat ka perdan ka bobiang khalam don ka nu ka jing ko lani ka jing klumar jing mut bat kum ta ter ti kani ka kot jing khia ka jong ka jing mut jing perkhat ka ken thup ru ya ka kot ka khia jong ka met kot ka khia jong ka jing sngo jong ka jing long ki jing le jing kam bat kham tam ka ba ka ya dei bat ki para briu ti teng kum nu bangi sngo phang la ka jing im lani kum nu ngi le habadon ki jing bat kum nu bangi ya dei ba ki para briu kini baro ki wan na ka jing perkhat ningi ong na ka janwar ka ba kot ka ba khia tikat kum ka WHO ka batai ru ba ki briu ki badon ya ka perkhat ka perdan ka bakot ka bakhya ki don kini harum ki sngau tho ya la ka jong ka bor ki la ban sha ya ki jing ha ka jing im ki la ban pen mi so hala ki kam ki jam bat ki la ban no senyang sha ka im lang ka sa lang balai pat ngidon kam ya kani ka jingkot ka jingkhia ha ka perkhat perdan tinga phia kini tang ki ar benta kata ka dei haki khna samlani ki khna school badru haki bala kham he khamsan nabenta ki khna school ka jingdon kam jongi ya kani ka jingkot ka jingkhia ka perkhat ka perdan kalong ba ki khna ki la ban long bat ru ban ri ya ki ki babha bat ki batai kawai pat kalong bakila ban buat ne pendap ya kathong kabaya dei ba kajing puli jongki bat sakabalai kila ban buat ne kenjo shakathong jong kajing ka jongki shimen kata kadeka personal goals tinang benta ki bala sanpat kila bandon kajing long kabapet tangsha ki babha ki basngau tenat bat ki batei kila ban pendap iki kamram ki jongki bamanla kasngi bat kila ruban penne ya kajing ya dei para bril bat pendap iki kam ki badon jingmut bat batei kumno ngin yo ya kan ni ka jingmut jing perkhat ka babiang lani kumno ngila bandang kentiu shu ya kan ni ka jingmut jing perkhat ka babiang tika baningkong ka dei habangi pet shala ka jing im daki khmat ki bayo ki babha bat batei haka ketien ka balingkot ngala ban bu ba ngi dei ban ya la di nang taru kani ka khenthop ru kumno bangi dei ban khmi ya la di habangi khmi ya la di ngintip ya ki jing la ki jongi ki bangi ong ki strengths bat kum ju ru ya ki jing duna ki jongi teng mong isi ong ba ka ba ong nga ka ba dei bet ki wei kim dei ndai ladang dei ki bre ki bakwat ki bakhya ngin sngap ru ka jing ong jong ki wei ngin yit khami ila di ha ngi lat bat hang nu ngi khambun ngi khamla ka ba ar pade bantei penroi bat penla ila di da ka ba le kumta ngin yo shu ka ni ka jing persat men sim ka bangi ong ka motivation bat ngin nang ya chaprang ban kinjo sha ki thong ki ba bakenjang tam jong ka jing im mo kum ki khna school mo ni ki khna school ki le cha school ma ki sung tho ba ki don kam ban ken jo sha kata ka thong ma ken yo ti ki le kum no ki le school testa ki krekot ki attempt ki exams but ki pass mo ki yo ka motivation nalade na ki no hikai na ki kimi ki pa kabalai pade ban penla yala de ban penyade bat ki saudong ga badon bat ni bat da kabali kumta ngila ru ban yarap iki wei pat lani ngila ban yarap shwaya la de habangi don ni kanu ka jing tenjo ni ka jing ka bangi khandu ha ka jing im sakwi ka point pade ngila ban yeng halaki kejat khlem da shania hanu kham tam ka baya dei ba ka jing shimrai ka ba kongsan ka jing im jongi ni laban pediang ru ya kata kajing shemrai bat ke ka bami na kata kajing shemrai ru ngin kit khali hi dalade to habangi ong ya kata pede kamut bangan shu shemrai hi kumni kadai ru ba ni haban sngap ya ka wei kajing ajing mut jong ki wei pat nang ta pede kajing shemrai pat kan dei bet pakan alade point ka number san
Bangin yo iya ka saudong saukun jongi kumba kalong. Bat da ka bangila bangin yo iya ka saudong saukun ha ka juk ka poru ngila ban burom ya kiweiru ngi burom ya ka jing sngo ka jongki bat ngila ru ban keneri ki kiti ban yarap ya ka jing don kam jong kiwei pan. Sakawai pada kadai bangin sngo hun ya ka benta ne ka bahak ka jongi ha bangi don ha kanu ka ha bangi don ha kanu ka jakatre man suong lani ha kanu ka kinhun lani ha ka imlang salang bat kum juru bat ki para brio kani kamut ba ni pediang ye kiwe teng ha bangi don ha kini kisau kisian mo ngila ban perkhat ban mang ban rai ban kela lani ban penyadai bat kum juru ban shim bat ban pediang kawan rak syuk-syuk ka jing sngohun habangi don ka bor ban penyadai ala dia bat ki saudong ki badon hangi ki wei pat kimat bangin yo ya ka jing mut ka jing perkhat ka bakot ka bakhya ka long ba ngide ban yo ka jing yo thia bat ka jing penjak that ya ka met ka phat ka jongi mor ka de ban biang adequate rest and sleep nang ta ka basumari ka kot ka khya jong ka jing mut jing perkhat ya ka met ru da ka bangi kilan met baba mi ki jing bam bante bat ban di shibun ka ka bakham kong san na kini ka de ba ngide ban pusan bat ban duai nang taru ngila ban ya so ne ba ngin ya so mon sngo bha mo ba ki kin hon ki badon ki ju ki jing mut ne ki bangi sngo tenan ngin IT ala de ban wat jing tip bat le ki ba thamai kata kadika challenge maka jing im jungi ka ba ru ban don bat sngo tenat e kamariang kani kat kum ka ki jing wat jing tip mo jong ki psychologist ki ong ba ladangi don kanu ka jing ka jing im jungi ki stress ha ka life ka jongi mo ladangi penya so ya la de bat kamariang ladangi lek kai mo ha ki babun ki ding la ne ni lek ki kpet kan penjam me kita ki jing Nata kabering bat penhiar mensim jorbon sin kamtam ha bangi don ha pedeng ka jing ya le ka jing ya ksat jong ka jing mut jing perkhat minta pedeng in pej syapang ka mental illness lani ka jing shitom ha ka bor perkhat padan kumbalaong dan jing kwat jing khia klem ka jing mut jing perkhat ka bakwat bakhia kani kadi ka wei ngana ka strategy ka ba ki adopt hapo ribilan bat khat kum ka World Health Organization bat ka Center for Disease Control and Prevention ka jing mut jing perkhat ka ba pang ne deko kawan ra e ka jing kta e ka jing sngo ka jing klumar jing mut ka jing sniu jing long bat ka jing bomla ban penya day bat ki para brio kat kum ka jinglum jing tip pada jong ka state level disease burden initiative kapen baka jing ban khia jong ki jing pang ki bami nakani ka bor perkhat kala nang kiu naka R.1% ha usnyam syajar ka khandai spa khandai po syaka 0.9% ha ar hajar khat nyo ki jat jing pang khli ki ba kong san ki ba ken thop ye kini mo ka baning kong kadika depression tip baka depression kadika jing ne slam jo ka jing sngosi ka bakila ban dakitayo nang ta ka schizophrenia kani schizophrenia kadika jat jing pang ba penjulor ka bor perkhat ye ki jing sngo bat ki jing le jing kam nang ta ka bipolar affective disorder kadika jat jing pang ka ba ya day ba ka jing sngo ting ki brio ki don ar jing mut hang ni shi phang kila ban khi min sim tik bat sang shi phang kila ban ngam ha ka jing long sngo si ne kim kwa ban le issue ta ka dementia ru kadika wei ko mangitip baro ba ka dementia kadika jing klet bit kani ka jing pang ru ka kala jing long bat jing bomla bandon kanu nu kanya ka jutang ka babiang bat ka bakhadu kadika autism kadika jing duko ka bajur ba brio umla man penia day la de bat kanika saudong saukun bat ru bat kiwe ki para brio pet mentah ki ta ki daw jong kanika jing pang jong ka jing mut jing perkhat ha jing shisha ki bon ha ki daw ta khandak khin sat ngan chu ai shapi ka tu kan ni ki daw mo ki ba la ban penlong ya kanika jing pang jing shitom ha ni ka bor perkhat ka baning kong ka de hi na ka met ka jong hi ka jing kala ha ka met lani ha ka jing trei jong ki de khot met
Kalak ban long ru nak kajing syak le ben ha kapua bakinang kena kajing syak I tan haki bahlor lani kajing syak I no marway bakajing sngo temang nanta kani kajing ban jong kajing duk kajing kerdu ni kajing kit ram kabala syabab palan kaba sngo si habadon baklat kaba jurtan kajing khia ni kajing kit haki jing sngo kajing syak le ben hayeng kabangi khot ka domestic violence Teng ki bre kilong kum ki ding sando ne ki sha le he haki wei te kini ru kilong kilat ki ba ki penlong ya kanika jingpang ya ka mental illness nang tarung sakawai pade kalong kaba ki bre ki da kerni bha ha ka jingdi jong ki drugs ki kiat ba ki kenja but sakaba khadu pade kade kaba ki sha le kam bomman ne sha thombor Mentangin pek pada ki dak kishin. Ki dak kishin. Jong kani ka jingpang. Kini ki dak kishin ki hila ban itu kum ki bahing bahasem. Kum ki paralog. Kum ki basa marjan pitang supet ki brio pen itu ki kini ki dak kishin ki ba ki brio ki sedang ban yo ya kani ka jingpang ha ki jingbut jing perkhan. Penyu I kini mo ka jing sngo ting ne ka bom don ka bom sngo suk. Kaba sngo si ne balong depress kabang ya eki ya kiba kiji sngo tenat ru kinya kaba dombe kaba syam jing hakathia kadam lani ru kaba thia than ru kata ru kadai nak we kaba kiu bat hiar ka jing khia kaba long jar bat bom kwa ya khale bat ki we ka isolation kaba pendon kam da ki jing di ba pen buat ka jing sngo bom ler kam ting penyo sngo ba ki bre ki ong nga tingam mentoi shu ka ba keno ya la di ndai na marjonga ka ja kini mo bat ka jing kala ha ka jing sngo ne ki jing le ti ki lat sumar ki nabenta ka ni ka jing pang ka jing shitom kalong kumni mo phila bala da don manu na pedeng ki bahaying bahasem jong phi ne ki parlok para joan ne ki marjan marpa phio I ni ki dak kishin ma ba ki don haki phila ban wan shaki hospital phile ki nu ki hospital ki badon hane ka jelaru ki la ban ai ka jingyarap mo ki don ni ka jingyarap bat kham tam la phile lile haki ni ki jing sumar ki ba sumar kerpang tang na benta kini ki jat jing shitam ka balong kum hapo memhans bat ru Hasan Care Rehabilitation Center but lada ki doktor ki IAP ki dawai sngo bha ban di tikna bat di renti bat pide ban bot din ru ki jing sumar kum ki therapist hapo India Bat hapo rikasi ru kumjo ngiju syam. Bakini ki beriu ki badonnya ka jingpang hakani ka perkat perdan la junyo ibennya ki haka imlang ka salang. Kani kalong ka basungusi na mababon nangi ngimpat sungu tho syapang ngani ka jingpang jingstom bat ru ngisungu tho baklaya ki. Bat kumi kini ki beriu laju keren ben laju nyau ben bat uteng la pendon kam de ki ktin ki bom smau tanat yangi ki basumar bat ru khamtam ye ki bahing basem la ne ye itu ibashitam tikat kum ka jing lap kat kum ka jing jurep mo blale da ka National Mental Health Survey house nyam arhajar khasan khan real ki syam ba prapo na ka shispa ki badon ya kani ka jingpang ki wan ban sumar tat hadian shisnam namba bon na ki kiting tang sudon ya kani ka jingpang kiting ban pentip ki bre ba ki le ran ban pentip te ka pat mentangan keren ka pat ka kamram ka jonga ka jongpi kum ka balang bat kum ki bre ki ba ngi im hakani ka imlang ka salang katu kan ni ki mat bakinong sumar pade ki haban puson kabaning kong gade pen I haki we ka jingtip syapang gani ka jat jing shitom nang ta shim khia ye ki lat sumar jong pi wat jing yarap nakabenta ki jing ki ba phisyam ba phila lu ban ya tho ye ki jing ki ba phisyam hakinong sumar ki jong pi ya selok bat kinong aibut jong pi ki balak ban kershan ya pi mo kan jingpang jing shitam kata kamut ba phila ban ya tho ya no ki ba phi shan ya kum ki kimi ki kepala ni ki paralog bat phil kala ban long ru ki doktor ki nurse mo kita ki kinong aibut kila ban ya rap ya pi kila ban ya lam ya pi saka jing sumar
Nang ta tip ru ya ki hok baki nongpang ki don ki rights jong kini ki brie ki badon ka jingpang jong ka jingbut jing sitam ka sarkar ka don daka rights ban ai ki mo nang ta ya thu ru shapang ka jinglap ka jing shem jong pi le si ka experience ka ba phiyat ling ba phia batai pen song thu ye ki brio ru kin don no da ka wei pat ka jing song thu lani kan pen kala ye ka jing sngo jong ki bobon balang kan change ka attitude towards ya kanika mental illness kabaning kong kadai bangi dei bandon ka jing perkhat ni ka jing yo i thamai shapang ka ni ka jing pang ka balong ru ka badon kam tam kata ka bumut ka dei ba ngin yo i kum ka news perspective ngin sngok thu no shapang ka ni ka jing pang ka jing stam ka jing don kam ka jong ka bangin ai ka jing yarap ti ka balang ru ka dei ka wei ka lat ka ba kong san tam na marba habang idon ka nu ka jing pang ka jing sitam kham tam lei habang yo i badon ka jing pher ha ka jing long jong ki bre ki dom be ni ki pher ki le ki wei ka bamlong normal mo ni ju khot ki bre jong blei ban penduai na menta jong ki tinga sngo ba ka balang ka di ka wei ka benta ka baning kong ka bania shem kum kini ki jaj bre but kumju ru ka kamram ka jongi kalong bangin hikai shakiwe mo ban penshai shapang gani ga jingpang khamtam mangila ban create awareness na pensa priang ka jingtip lani khamtam hakini ki bakirni shapang ka jingdi ngin pensa priang ka jingtip nang ta ngin wa ru ikilat kilinti kumnu ban pelat nama kidon kibor kidon ka jingpen khia na benta jongki ban ngin wa ikitelong jing yarap natakum ka imlang salang mo kum kirang ba shnong kirang ba dong ka sarkar bat ru ka balang ngidi ban don ka jing ya dei ka ban ya tei mo bat kini ki breu khamtam ki bangat kini ka jing pang ka jing shitom bat ban wat lat ru ban ya rap na ka benta jong ki bat ki bahyeng jong ki bat ka ba khat du ka dei ban ya le persha ki jing million banyo ben nya ki brio ki bangat kum hakani ka jing pang ka jing stom na mamakiru ki deki para do parasnam jongi te shwa bangan penkut andon arteli banong ka wei na menta ka imlang sa alang menta jonga ba jong pi to nginya snok ti lang kum bangala kadaw haneng bangin pendu no kani ka jing million banyo ben yakum kini ki jat brio ngin kener ka ketika mon ketika diang jongi bangin ya rap bakum kini ki breu bangin yo jing sumar bangin yo ki terapis ki badon kam namar bakani ka jat jing sitom kalong ka bala ban penkhia nak jing sumar la ban penkhia nang baki breu ki la ban im kum mangi ju im barobor ti ya ki bapang ki ba sitom pade bon na pipi ong ngisa marwei henry pin long marwei ngidon ringkat bat pi wan ban wat ka jing yarap nangi God bless you bon